Ka kynhun Young Minds hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Isynei Hing ka la nang ïai bteng ban leh ïa ki kam isynei, kaba ha kane ka kynti kaba mynta, kane ka kynhun ka la leit ban pynshna ïa ka ïing jong i Kong Ïanda Thangkhiew, iba don ha ka shnong Lumshyiap, kaba don sha ki thaiñ Bhoirymbong ha Ri Bhoi District. Lah ban kdew hangne khyndiat ba kane ka jingpynshna ïing jong kane ka kynhun Young Minds ïa kane ka longïing jong i Kong Ïanda Thangkhiew ka dei hadien ba ki katto katne ki dkhot jong ka kynhun Young Minds ki la wanrah ïa kane ka mat jingïakren ha ka jingïalang jong ka kynhun kaba dang shu long ha kine ki khyndiat bnai kiba la dep, bad kaba la shim ruh ïa ka rai ban leit pynshna ïa katei ka ïing kaba la don hapdeng ka jingjynjar, bad kaba la pynlong ruh ïa ki dkhot jong ka kynhun Young Minds ban ym hun tang kaba shu buh tang ha ki jingduwai, hynrei ki la pynlut da ka bor met bad kumjuh ruh ka por. Hadien ki la dep ban leit ïasyllok bad ki trai ïing, ki la sdang ban pynshna ïa ka ïing jong i Kong Ïanda Thangkhiew. Kaba watla kane ka kynhun kam shym pat lah ban pynshna da ka ïing kaba paka, hynrei ïa mynta la shu pynshna shuwa tang da ki siej bad tap pat da ka tin ban lait na ka jaw slap bad ka shit sngi. Haba phai pat sha ka jingmad jong kane ka longïing ïa ka jingjynjar, ka long ba i Kong Ïanda Thangkhiew hadien ba i khlem ïashong shuh bad u lok jong i, i la hap ban bsa bad ban pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki khun jong i, kiba kynthup ïa ki saw jur ki khun synrap. Namar i Kong Ïanda Thangkhiew i ïoh ïa i khun synrap haduh saw sien kynthih, bad uwei pat uba la kha marwei, bad baroh ki khun ki long haduh khyndai ngut. Hadien ba la dep ban pynshna ïa kane ka ïing, ka kynhun Young Minds ka la aiti noh ïa kane ka ïing sha i Kong Ïanda Thangkhiew ryngkat bad ki khun ki kti jong i. Bad hadien kumba ar bnai ei ei ba ka kynhun ka la dep ban aiti ïa katei ka ïing, sa shisien kane ka kynhun ka la leit ban jngoh ïa kane ka longïing da kaba rah ruh ïa ki jingai sngewbha de, sa da ki jingïarap kum ki marbam ki mardih, ki tiar kiba kynthup kum ki jaiñkup thiah, ki jaiñsiang thiah, ki jaiñphong, bad kiwei kiwei ki tiar kiba donkam eh. Ïa katei ka jingshna ïa katei ka ïing jong i Kong Ïanda Thangkhiew la mih ban ïatreilang bad ka Christian Endeavour Society Lumshyiap. Bad ha kane ka sngi kaba la leit ban jngoh pat, la synran lang da u Secretary Shnong ka shnong Lumshyiap, u Bah Powerful Suting, nangta u Tymmen Basan jong ka Balang, u Tymmen Basan M Teron, u President jong ka Christian Endeavour Society Lumshyiap, u Samla Maltom Thangkhiew, ki dkhot jong ka kynhun Young Minds, bad kiwei kiwei. Kane ka group Young Minds jong ngi kam pat da dei kata ka group kaba la ïar lane kaba la bun ki paid ki member, hynrei ngi don tang khyndiat eh, tang khyndiat ngut. Dei kaei kaba ngi don pat, ngi don ïa kane ka mynsiem jong kata ka jingïeit bad kata ka mynsiem kaba ngi don kata ka jingsngewlem na bynta kita kiba shem ïa ka jingeh, jingjynjar lane ka jinglanot. Ngi pyrshang kat ha i bor i barit i jong ngi, la ka long ha kano kano ka bynta ba ngin ïasnoh kti lang bad kita kiba mad ïa kata ka jingeh ne jingjynjar bad kita ki donkam ïa ka jingïarap. Ngim long kiba riewspah, ngi ïa long kumba long lang ma phi hi kumne. Ngi ïa trei, ngi ïa bylla sngi hi, ngi don ha la ki jong ki jong ki kam kiba rit jong ngi. Hynrei kaei kaba ngi don pat, ngi don ïa kane ka mynsiem ban sngewlem na bynta kita kiba donkam ïa ka jingïarap. Namar kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong ha u Mathaios 5 lynnong dkhot ba 7, ka ong ba suk kiba isynei namar yn isynei ïa ki. Te ngi ruh ngi shim ïa kata kawei ka jinghikai kaba U Trai Jisu u hikai ïa ngi ba ngin long kiba sngewrit, ba ngin long ruh kita kiba isynei na bynta ki para briew, na bynta ki para marjan, ki para marpa jong ngi kiba mad hapdeng ki jingeh ki jingjynjar. Te meiieit ha kane ka step na ka liang jong ngi, ngim don ban ai ïa phi, ban lah ban ïarap ïa phi ba phi kum ka ïing phin biang na bynta baroh shi jingim jong phi. Hynrei kane ka long tang ka dak ba ngin ïasnoh kti lem bad phi kat kiba ngi lah isynei ha i bor i barit i jong ngi. Te nga kyrpad ïa phi kum ka ïing ba phin ym sngew ei ei, ba phin pdiang lem ïa kane ka jingai ka barit ka jong ngi, ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi kiba ïoh ban pdiang ïa ka, bad kan long ka jingkyrkhu na bynta jong ngi kiba ïoh ban ai ruh ïa phi. Te ngam da don shibun ki kyntien namar ngi dang don sa kawei program ngi hap ban pyndep ban leit ïarap ban shna ïa kawei ka ïing shapoh Mawshut. Naduh ba sdang ban pynïeng ïa kane ka ïing, trei ïa kane ka ïing, kumba la kren pdiang da u hynmen jong kane ka ïing. Ki jingleh bha, ki jingleh sbun jong phi naduh kato ka por ka la pynsah jingkynmaw ïa ngi ki society bad ka imlang sahlang hangne shnong ka thaw ka balang. Hynrei kaba pynsngew ktah shisha ha ka rukom pyrkhat jong nga kum uwei na ki rangbah hapoh ka shnong, ba na ka liang jong ngi ngim pat lah ban leh ïa kine ki jingleh ba ki sa leh kum ka ïing man. Ki la wan noh ïa kine ki blanket, ïa kine ki jaiñ ki nep, ki juti ki slipar na bynta kine ki khynnah kiba don hapoh jong kane ka ïing. Kane ka ïing ngi i kumba ngi i ba ki long sa ki longïing kiba mad ïa kata ka jingduk ka jingkyrduh. Ïa ka jingleh bad ka jingkyrshan ka jong phi ka la long kawei na ka bor kaba la lah ban ïa pyndep ïa kata ka jingjot ka jingpei kaba kumba ngi ïohi. Te na ka liang jong nga nga sngew ban ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi ka team Ïong Maiñ. Don na pdeng jong phi ki dkhot kiba nga ithuh bha bad kiba ngi shu ithuh khmat. Nga sngew jan, nga sngew ïeit ïa kaei kaba phi la pynpaw bad la leh hapoh jong kane ka shnong jong ngi, ïa kane kawei na ka longïing kaba mad kane ka jingeh. Ai ka jingkyrkhu to nang sal nang roi ha ki kam leh isynei jong phi kaba phi la leh hapoh hangne bad sha kiwei ki shnong. Kumba ngi la ïohsngew ba mynta ruh phin hap ban leh pynshna ïing sha Mawshut. Ïaid shaphrang ïa ka kam U Blei u kyrkhu na bynta jong phi ki dkhot jong ka Ïong Maiñ baroh. Ba phin nang ïoh ïa ki jingkoit jingkhiah, phin nang ïoh ruh ïa ka jingkyrkhu kaba U Blei un pynjaw na ka khet ka jong u ïa kiei ki kam babha ba phi don ban pyndep hapoh jong kane ka dong ka thaiñ ka jong u. U Blei un nang kyrkhu ïa phi baroh kum ki dkhot jong ka Ïong Maiñ. Khublei shibun ïa kane ka jingleh isynei jong phi hapoh jong kane ka longïing. Shi kyntien la kyntien na ka bynta ka longïing ruh kumba ngi ïohi ba ka jingshisha la i don i trai iba dei hok ban shim phi ïa kane ka jingai ka la long itynnad shibun. Hynrei to kan ym pher ka jingdon jong i, ym lah ban tip i don shano. I don i hynmen i la pdiang, i don ruh kine kiba lum balang ïa kine ki jingai ïa kine ki khun. Te nga sngew ban ong te shim ïa kine da ka mynsiem jong ka jingsngewnguh. Ba kumba la ong da u president jong ka, u advisor jong ka Ïong Maiñ, kim dei ki briew kiba riewspah. Dei hi ki briew kiba don ha kata ka kam ban ïatrei ïa ktah, ban ïabylla ïa phi, ban ïoh ïa ka bam lane ban ïoh ïa kane ka lad ban leh isynei ïa phi. To sngewnguh na bynta jong phi, na bynta U Blei ba la pynmih ïa ki samla kiba kum kine, kiba don ïa kata ka mynsiem ïeit ïa ki para briew. Da kaba phi sumar ïa kaei kaei kaba la kren ha kane ka por, ma phi kum ka longïing ba phin nang lah ruh ban nang san nangne. Ban pynshna ban namar ka ïing ka long kaba la duh la pra. Hynrei ngi kum ka sngi ngi pyntip ïa kine bad ki la ïawan ban ïarap lem da ka bor met. Hynrei haduh mynta ngi i ba ki don kata ka mynsiem ka jingsngewlem ban ïarap ïa ki tiar kiba donkam ha ïing ka sem bad kum ka para jong nga kam lah ban ïadon lang ha kane ka por, nga kum hynmen bad kine ki pyrsa ki don, nga pdiang da ka jingkmen ïa phi iwei pa iwei ki dkhot baroh ban ïadon lang ha kane ka step ban shim ïa kane ka, ïa kaei kaba phi la ïa noh synñiang ha kane ka step mynta ngi pdiang da ka jingkmen. Oh, la biang.